Schubor nakaslem jong unongsan Hima. Kalong ka jing kemen ka bakraw ya ka Kynhun Ïalehkai under 17 jong ka Myngken Christian Higher Secondary School ha ka bakala Shah Khot ngobha ban Leit Paris nakabenta ka Indo-French Football Tournament. Ya kanila penparo menteri rang ba ka jilla Konrad Konggal Sangma ha ka Rinsan X ha ka arpu hundretrik unailor jong snem arjar arpu saw ha ka bawla ay kublay ya ka Kynhun ha lor ka jing Shah Khot ngobha. Laban penkin mau baka Myngken karalong ka Kynhun ka batbit ha kam Ïalehkai ha ka baka laban kur jing job nadu ka basdang jong ka lumpung Ïalehkai suberto cup international football tournament arajar arpusaw ka barang syukun hanong ba New Delhi Henry kani ka Kynhun kala sa remno ha ka jingya kun final ha ka TG English School ka Manipur lingba ka jingya shot tiebreaker la saukol lalai. Kalong ka bas ngotan nadru ba uway ni ki rang Ïalehkai uban play bok hongjo ulayo pediang ya kanam best player ba ula sya jit ban Leit sya pentubin cek Islam ajing hikai football jong kari India ki badan ha Germany but Austria.